Te hello paralok baroh, shisien pat nga wan biang mynta sha kane ka channel. Te mynta ka sngi ngan ai jinghikai ïa phi shaphang kumno ba phin shna jingrwai na ka AI. Te ale paralok, jol mynta ngin ïa peit. Te kaba nyngkong eh phi hap ban leit sha u Chrome browser jong phi, te plie hangne, thoh hangne Suno AI, Suno AI. Te ynda phi la dep Suno AI te hangne kan mih Suno AI. Te ai hangne Suno AI. Te ynda phi la dep hangne ban ai Suno AI te ka dang load khyndiat, slow ka internet. Te hangne kan pop hangne create. Te shu buh lada phim pat ban log in, te kan sa pan log in ïa phi hangne ba thoh subscribe hangne, te phi hap ban log in, phi hap ban ai da ka account Gmail jong phi, account Play Store jong phi, te kan sa pop kumne. Te hangne phin ai hangne ba thoh no sign music, te ngan ai hangne. Te hangne ba thoh song description, te ngan ai hangne. Te phi hap ban thoh hangne ka lyric ka jingrwai jong phi, kwah ban shna jingrwai jong phi. Te hangne pat ngan back shuwa, ngan shim ka lyric ba dep ban thoh. Te hangne ngan ñion sha slem khyndiat, te ngan copy ïa kane. Kaba nga la dep thoh lypa hangne pynot. Te ngan copy tang khyndiat, te ngan copy, te ngan leit biang hapoh Suno AI. Te hangne ngan ñion sha slem khyndiat, te ngan paste hangto, te hangto la dep. Te kum kine pat kine kiba don hangne, hangne ki dei ki saw jingrwai, kum ki jingrwai ba phi kwah jingrwai ba kumta kumta, te phin jied hangne. Shu buh jingrwai kiba kham long hit, kiba kham long sngewsih. Kumta kumta ki jingrwai. Te hangne pat ngan shu ai create direct, ngan shu create beit hangne katba ka ai kane ka AI, te ngan la sngap ki long kumno ki jingrwai. Te hangne shiphang ka la load kumto. Te tang shiphang ka la wan haduh ka kham khlaiñ ka internet. Te ka jingijat, ka jingijat AI. Te ki dei kine artylli kiba la wan hangne. Te ngan test tam kai shuh kane kawei kaba.